UMLA ka nongpo constituency ba Meral Bons im berharangkat UMDC ba Balajir Rani lembat ki officer na katanat ka kwai ka khya menta ka singi ka khatwai tarik unai wing arhajar arfuwei kilalait ban jurep ya ka marmain PHC katay ka jinglay jurep jongki nong mi khmat ya katay ka PHC kadai na kabenta ban penbet penbiang ki jingdon kam ki bran kam ha katay ka PHC khnang ban la ban yo ban ple pai ba no ya ka na kabenta ban pensuk ki pai ba jong ka thain right marmain bat ki we ki ba marjan snong kumban supen kan mau i katay ka PHC labu yu mau nong rim nadu ka khandai tarik ubanai jemang jong usnam arhajar nriu bat lala ban pendep ya ka jingtei ya katay ka jaka a jing sumar lane ka PHC house nam arhajar khatnyo bat nadu utei usnam baladap banshna klampat yo pat ban ple pat ba tat hadu menta kabala pelong ya katay ka PHC ban sa shra da ki phau snam kaba ki jingtei hakate ka PHC kala julor lot namar ka jingi isra jong ka sarkar ya kate ka PHC Henry kan longpat ka jingkmen ba ka jingkermen na ka benta ki paiba nong song snong ka thain marmain hadin bana ka liang UMLA ula shimkhya bat budin habaide ba ka ka PHC lasdang ban pen bhabyang lane ban maramot ye ki benta bala julor jong ka ka PHC kabala bu por ban pendap ban pen bha ya ka hapo ka arbanai Katkum uba Meral Bon habakran sekilat pathai khubor ulayathu bana kaliang ka jongu uladap banya kendu yu menteri badai pe jaka tranat ka kwai ka khia ka jella u James Sangma kaba ula kentu bat kerpat yu menteri ban shimkhiano na kaliang ka sarkar ban yo ban pleno ekate ka PHC bat ekate ka PHC on sayo ban pleshen andaladap ban maramot bat andaladap ban penbit penbiang lot ya ki jungdon kam hakate ka PHC Iba kani gede gawi ni kijing angnut jong kipat ba jong ka marmain area hi ba de ban yo ban pli pat ba no ya kani ka PHC hang ne po marmain ka sub center hang ne marmain gede ka bala ai jing sakri kipat ba nong song snong kani ka dong bat ka than bat kadon kijing angnut bede ban kentiu kordan no kani ka sub center bat na kaliang jong sarkar din bakala menjur labu yo mau nong rim lurus nem arjar driu bat mentang idon akani kapor na kamta ban bentikna ba kani ka kam gede ban ya stel no bat aga ju kapor na mar gajing wan den shop jong ka klam jong covid kat kandai ladon gajing thut aga ba kilasa kut ki kam somnala ban pendep na ka banta gani gajing tumu ka ba kongsan nam ta ki paj ba anong chong snong jong kani ka dong berkatan marman bu iki juni de na ka daw kani kesngi na kaliang ga jonga EMDC ban prom jong i ba wanyang jong FT engineer jong head wing ki nongilam na kaliang jong rai marman ki nongilam na kaliang jong sunjuk kerang ba snong marman area ki baro snong di don hang ni i don lang nam ta ban pej ban khmi rang don ki jingduna hang ni hang tai magani ka kam gala kam slem ba wilayah keren wilayah tir sani ba kani kesni bat ke department akaba la kumno ibu kulu ko arbanai ban pendep ye kini ki renovation ki jingdon kam ka service connection dengan light nang ta ban penbiang ka ki hapo ban ka connection bat ki we di jingdon kam ki minor repairing hang ni tai bat na kaliang jonga supmen ban yetu ba ka si thoding ke baladep idang yo ban ya keren sani ba bat honorable minister ba GM Sangma bat ida laderu i lalong interest ban maragdi muslim badi inaugurate no ekani ka hospital bat i dang betha ya u commissioner secretary dang betha yangar yong ban budin ban pentikna tang daung iwan ka disengi ban pentikna bapo arbanai kini ki kam ki besa di bandep bat bagi yo punya keren penbah benbek bat di honorable minister binwan hidalade ban pli ba ya kani ka jaka sumar ka public health center PHC ya kani ka snong marman ti jing tumu bujongi kade halor kani ka kam kabadi koi ni jing tumu bujung angnut jong ki ba marman ki ba don kani ka dong berkatan bana kaliang jong aku menong mikmat isim khia kat bala por gula adep ngila persyang ndre ke jing malun shop jong klam kala pentut ya kini jing pertelun ni kam scam lagi di kisni banwan kin la ban pun urlong kloi kat bala ya kani ka jing pli ba la ni inauguration ya kani ka PHC jing bu arbanai kamde nong minister kade ke jing yakut na kaliang jong health engineering wing ki technical line ki bade ban page ya ke health department ke jing keren jongi ban takasgi bat i ba wanyang kum ui jong ke health engineering wing ba ngin set ya ke target ban pendep po arbanai bangin se report ya i honorable minister ha ka ba insala ban bu pat ya ka tarik
in due course of time bengin ya keren ru sa udi MNHO nam taban procurement ya ki equipment namar ban dal apli ki jing thia la di bandon ki fridge di bandon ki furniture di bandon bat kum ta ter ter tingin penting kita gini ki ibro bak tarik radin bala biang ki sala ban penbet badi minister nagaliang senjuk kiram asinong yang ni sukmen ban pau kawakrau di MLA bat kunjuru di engineer di bawah nang si ban daladi ban inspect yang ni ngacaka di nagaliang kasenjuk kiram asinong ban pau kejing sumu namarba kumba kila di ida lagi jong cepat bagane hospital kalau di siap ban klino namarba kade kecing angnut kabala slam bat apa bani tu ang ni ba nagadang ban repair ini ke ike labu porhan tang ko substansi ni nagadang gasnong bat ke area hi ba going kloi bani trilang bat aga juga po nakarpat ya ka sarkar ba set up no ya kitiar kiwi jinon kam khnang ba yo li senam thamai dane shon ko jungi tang kini kentin ki bang fa nagadang sinjuk kiram asyon bat kum juru nagadang sino sinjuk dashima